Kubor nakaslem jong unausan hima. Presiden ke HSPDP uba KP pangyang hene kesngi habakran chikilat pathai khubor ulai tho bakajing ban kre ikimatre kam nakabenta ke election banwan kalaya chakhamat batchen gin sapni parthaino nakalyang ba pangyang ulai tho bakimat ki babon ki dei ki jo ki bakaseng kathrang ban le bat ki don ru ki bakin sapen bha badia kani ka kam lashania hakinong elam joka committee Shu ulai tho bahakani ka manifesto ka bakin sapen mission kidan kimat kibadan kam kum ka jingdawa khasi janja state ka jingpan klan ya ka khrnet ka bahan rio halor ka jingnong trai ka jongi ya ka khandau ka siam bat ka jingpan ne habayade ba ka jing persha ka jingti uranium ka jingdawa ban persha ya ka lintiral klam dadan lupa ki an ki kendon ki baskem ban yada bat ka jingdawa halor ka ILP bat ki wei ki man ha pakumnu ngin pen bha Shushu ya kan ka manifesto jong ka party te ngile ya pule ya kan ka manifesto ka bangi don ha ka party lagi di sistem bula da bar khoi bat ki don ki benta ki babun kin long ki dei ki ju ki manifesto ki program ki issues jongi te henrei ki don ki ka tung teli ki ba ni sapan bha te ya kan ni na ka benta ban yo ban pe janai bha ya kini ki issue kat kum ka jing dawa jong ka por kat kum ka jing dawa jong gini ki singi ki pamenta jong ka jai bri jongi jong kri bi ki jongi kindon ki jing pen bha neng tai tiya kani ngila shani ha president secretary vice president ima he martel nang ta bat ki chairman bat secretary jong ka state election committee jong ka party bangin yo ban khmi bania bat pen bha bat shen ngin sayo ban release Shua bagi lek jaga election. Kata kali kawai ke bamenta kasi ngeliat tai, bat ngeliat thirba, hagani kasi si kecungi. Kajing dawa kasi state kalau lupa kumta, kawai ni mat ke bakmat tu. Kajing penklain je kasi schedule. Halor kajung kaya hok long try kecungi, jika kendau ke siap. Kapagani kas Sarkar India mata kadon hakalenti ban. Penklain cucu ya ka jing fekam apo ka schedule kata ngi ekren but PE hini ke siru bana ka leng ka dis council ka penpau ya ka jing ngau lingo baga aga jala ka jongi ya ka CPC CRPC en pentre solan sarno habaro ki kashri jong ka state nani ki kashri wat jong ki sim nani jong ki village court kaba an apply lut haki jaka baro juga schedule area kum kini berkhoi ngile kren ba ni kum ka party ngi yeng scam ba ya ka hok tan rai ya ka bishar tan rai ya ka sensar tan rai hi ke deban penne pada de don ka man pen klan jisu ya ka schedule kum ngi dawa ba deban amen ya ka schedule khamtam ya ka to ka para 12 AB maka bor kan long ha ka state om ha ka Sarkar India hak bede ba kimar pokendau ani hak bede ru ba kam sensar bishar Nanta ngi penne ya ka bangin persya ya ka jing ti uranium ngi penne ya ka jing dawa bangi persya jur ban sya ban wanra ya ka lentirel lem dala dan lepa ki anji kanun ki bab scam ban yada na ka jirung kertep jong ki bar sala ngi jing scam ban yai dawa ya ka Sarkar ban penbaik yu purusam kabadai ka agenda ka bala slam nadu bakai ka state adu benta san postem ngai pen scam ya ka jingyeng jungi bak Sarkar kan pendep ya kata ka jingtu baik yo permanent boundary jong ka state Meghalaya ba sam ngiyeng scam ban yai dawa baka ILP kadai ban pentri kam ban ngi kentu ya ka Sarkar bakum lapas ke assembly ba ka Sarkar kan pursue ya gani ka matter bat ka Sarkar India bakum melepas ke assembly baka Sarkar India kan menteri kamsen ya ka ngiyeng scam ku mengladon haga di manifesto nadu kisnem ga menswa badai ban itu ya ka khas ya ka jing ya ka tin kesi haga 8 schedule jong ka constitution jong ka India ya ka tarung ila revise but ngiyeng scam baka dai ban jai dawa ya ka deru bakum bala hoy isungu ya ka Sarkar jala kala pass the resolution haga assembly Ringi kentu su bakani kadai bandan ka follow up program ka follow up naga bantaban ti de jing khang jo ka Sarkar India ban ithono yaka tin ka si jongi hake it have resist sharing India hake it scheduled
nangta ngidon ru ki wei pat ki jing perkhat ki jongi ban pen bha shu ya kane ka ban pek biang ban khmi biang mo ya kane ka reservation policy namar kumalong mentahi kala sak ta sibun khamtam yu pajba khasipnar jongi te ya kane ru ngilabu ka manifesto ka bang explanation badai ban riluk revisit badai ban khmi benya pat sachisin bahkan don ka jinglong atpar ni ka jing mentailang leng bagan reception policy but ngi yang scam ru kum ka party ba kum ka party hi mata ban ong ba ka ni ka youth policy oh jogi samla nalor ngi don ka jinge ka yu kam jam ba kum ka sarkar ka dei ban ladingin wan ha ka jing job bangin pentri kam lani ban pen biang sisu ba ka state ka jongi kan don chu se ki wei pat ki lat leng ba ki skill development mo jong ki samla don sap jong ki samla ulon ka jing puli ba kin im wala kim la ban don lut ka kam sarkar nang ta ki ikwa ban kren shai susu ba ha ka manifesto ka jongi ba ka jing im ka ba shaphang ka jing pen im yu nong rap hoi kindet ni i kini kisi mo leng bagre komen kala pesangi pan peduna pan subsidize ya kasbo lani mo ban don malu mala ka marketing hang neng tai nei kijing kwa ka jungi kalong ba baro sarong sakun ki nong rep jong ka jala me gale ka chungi on the ground impat somdon kata ka policy ka bangin ngin yo ban yarap sisu nalor ka jing start ka baki kidan hakarep karyang boros katahi kidang don ha katu kejing bit jongki kejing tebit jongki ka buit jongki ka komtrei ke jongki rekat ban wan hasenda ka sarkar hau nong rep ismutu ba ka sarkar ka ton kam bandang le sibun ge te kedi ka policy ka ngin bu hakum ka wei na ka mat jong ka jing kren ha ka sarkar ban wan leng ba ka manifesto ke jongi face ka beningkong ha ka face ka beningkong henry ya kata ka sarkar lengbau si minister ng UI ha ka statement ka jongi ong ba ngindang don ban khmi ya ka nu ka jiruna swaban le ya ka final decision ne ka final notification ban notify ya ki benta ka balada ban bai ha ka phase 2 ha ka phase 1 bara ka phase 2 baden mar benta ki labu ka notification ba en pendep hapo ka sabusan ligi singi tengi khmidenti hir bagani ki sabusan ligi singi bat shwagani ka Christmas mo shwagani Christmas bangin UI baya kane ka phase 2 kumbalabu ka kular bat ka commitment ke jong chief minister hadin boleh kendu ya honorable chief minister jong Assam bakilong willing borat ligi state pan pendep ngi ke SPDP kumala dawa menta ngi la shukmilenti baik bahkan urlong no ban pendep no ya kathong kumbala bu maki ka priority bat kani ka substance singi ngi long kita khot jong ka wei na kita sik hawas ka sales wei long kita khot apo ka riboy bat apo blok 1 blok 2 ngangi scam ba kani ka sarkar kan pen urlong kumbala kren bat kumbala notify ye ki member jong ki lightly ki district regional committee ki kwa ya 100% reception policy jongi kakasin je state is the only solution then rai kat baki jing dawa kadang ya the needs of the hours mongila dong mo jing dan kam jong kapor pade habangi ka ratio jong ka population mo ka ratio jong population jong ka khasi ba jaintia area mo ka tambun sha ya ka ratio jong ki parlok na po ka rilum garo tigran ka hok yangi ban ong ya ka bangindon ban haban nang revisit ya gani review ya gani naga benta ka jinglong atpar ya ka hok jong no susno namar ba kata ka sapo percentage kabala ayangi haki artli ki section of society kamdon ke justice ke babiang hang ni ke ai ke jimut badong 100% la damatang idon tang pralak unung susnong te 100% ke badon khat ndriulak
unong sunong kasngo ba kata kahok banyo jong mangi ki paranong sunong hapo kajala kam don su kajing ya long balance tingi ha bandang le na kumta kan nip bat kajing pilenti jong ki khun samla ki balat pelut ya kajing puli kebor bat ke spa jong ki kimi pa isngo ba ka sarkar kan snap ba chai skor dengan ni bahkan sim na kumta kajing biang lang kajing mentoy lang bat kajing yo ya ka state me khlia ba man swaru ban lang lang kumtahi ban ya mentoy lang ban ya bahalang padam don kajing sa sele sele ni la ong mane ba ngi la stang ban ya ka movement jongi ha ka shatri jong ka National Federation of New States in sedang hagane ka winter session ka bahal Delhi hadin bingle shong shwa ka lai putrik jong gidi ki peran ngilam jong kata ka ke sedang ka movement jongi dan rei ban ong pada ba namar kala jrong ka jingdawa kare ban urlong no mar te ngir wi suthu mingitan kami ka por tang ba kanu ka jingdawa ka badon ka jing i jangai mo ni ong ka vision ka jong ka party berjulam juga party hopefully but ngilong confidently one day it will be achieved party ka i jangai na kamta ka jing mentoy ka lawai ka la shai ba pharna jo jai briun dai ngim don kam ya ka jing bun pa ya manta gidan kam ya ka jing i jangai but ka don ka jing ong bi this is saying mo so tham ngam bakla ka du trak ser ong me ka jing khain kam ju shong ka jing bun pa kemudian habat don ka hop habon ka jing sisa bat ka jing rit pa jong ka parti jungi kami arai se kata ka bat ong ka parti SPP ka rit pa mo piper khat kumno ba ka service jong ka nadu bangi yele election new puar hadu munta ka si ka dei tang ka ni ke parti jungi ka bane sanpo sau telikisnam halor ki norim ba ka symbol ba ka parti ter fina khinlang ya baro ke mele ya baro ke MDC ber ke MP ka labun ba te hatokum gajai menriu ni perkhatam ta kasni don ba ino kun swet yangi larino MP ni haban long accountable ya ka contribution ba dia ka service ba ka parti ka ai banong ka parti SPDP lais patam kin chong patok na kamta ka full fledged state namar bangiran khendiat ka jing contribution jing kalong khendiat prat gunu kata ke jingklain ke shong bo lais pa tam ngi sa se diel ngi yo full fledged state na sngo ke jing muntai ka ba kraw ye gari ba jai ben kita ka dei ke jing ka principle ka ba ka party ke jeng bat ka yai wan supai ba but hopefully in a near future ka jai ben riu khasi pana jongi ka sa ai ke jing kersani ngi smu thu sai kata rei gani ka ya ka ba ki party national party ngimben ye ki ba ki don kata ke jing ong ba wan singi na mangi don lepa ka bor te nang ta ngidon hakalat ke bangila banirap khamba ki ke offer leng ba ki scheme ngile ka scheme de ko hok ban yo no snong kri India we puwe den dai ngi focus mangi ka mensim ban yada ya ka hok jongi ya ki anya ka jabri jongi ya ka jinglong trai jongi bat ki hagi ni ki si ki paj ba kim pada phai than sata mo kidang ya be ya ni ka ba ki ong mo wan singi de la sai election nangi de ngin ai sibun ka pisa yo candidate ki ong atrai kata offer ki ai ngiyong wan haga SPDP bagin penulong ya kesin state kadang jrong am ibri kum la aplese de kum kin no yalam basa tarung ka parti ngiyeng skembat ngin up ya kapor time will come bakis ai ka mandate yang ikum ba ai hagi tu kisnem ki maning kong e ngiyo khanringut ki mele khasangut ke mele khasangut ke mele mo te kata ka dei kapor ba ka parti mo ka kiu ka her ndai menta ka dei kapor ba istang ban pet khlain parti ka ki garo menta ki di jinawa jingi mo ka khendiat kata ki PDP kolong badai na mar bala da naga goran ka kuntu kala ya sekmat ni kasin justice la khamat ngilia sekmat temta baro ki mele jungi la om ba ka than ya kata ban penbai ya ka distribution te yakin ya khat na ko su hoi ke nei ngong ka ta ka buit ka ba pen ko ngo itan perlo karo ba marki ong ni la biang bune ni ting ong em ka ni kambiang da ka buit kan ka buit jungi kalong kumni kai nama la da ki ong kabiang mo ngi ong kambiang te la da ban biang te kum ginong mi khat jong ka ni ka kasi jentia jungi ngatrai sempang ba pi kata
baladai tang itai 90% ke bakio maki kan yai pen biang yaki mo ngidon kat kening population te kadai ke por ke bangi ong ba the option number 2 kalong ba kapangin ya piano ya state om ka biang tamingi ban ya sa ya hok jong pa ba bat ngangai scam manu ya kam yonong hapane ken pi mo ten re ngangai scam babaro ke mele ki bandon hakane ka kakapor ban ya tai ya kane ka phang ba kong santam ngatrai ngidei ki ba represent na ka banta pan yasa mo ya ka hok jung ki pa ba automatically la ngila wanra ya ka debate ka ba biang po assembly halo ka banta ngangai ba kinklet no ya ka jung long party kina perkhat ami ri ke jai tulre lain no la ngong ngi yeng election na ka banta tang na ka banta ban long no emele indar ke jing ba khri na ka banta ka roi ka par pai ba lan ni ka jing kam jong ki de pai ba us ai ngi ka jing bisar ka ba kama ten rei sisin bale tain makani kam pandai ru hakar kom ban ong ba wan ra ya ni ka policy ka long kam pada dai hadu bagi sam yu ki kot ki slabat ong hapo assembly mo kala don kata ka jing penbai ka bala pas da kata ka ono resolution ka besai ten rei ka long tang wala ban ong ka notification ka ba penmi ka to ko por men ba ka state ka dang lung ba ka to ko por pi tena kata ka daw ka jing dawa ka por kala dai bangin dia tai haka ba sai ga ya ka kam badai ban revisit dan relook dan review ya kan reception policy ngai scam bagi paiba garo nang tai na kirilum garo kinda sngodai ya kata ba kisutu hi ba kumnu ki khun jungi po mekhalia mo ngidon silak ngut mo 10% la perkhat plano silang lepa te ka hok jong uwei pagawai na ki khun samla mo ki balayo inang start ki ka hok amban yo ya ka kam equally dengan ngej bak assembly ke bandalaya kan bahaya ni ka benta ka surkar jala jungi leng bak assembly kam don jing banyak kren na ka benta ka jing halang om dai ka jing kni bor om dai mo ka jing ele silang khamari no rei na ka benta ka jing ya biang lang jong ka hok jong ki khun samla jong ka ni ka jala jungi